Mynta ka sngi ka 27 tarik u Ïaïong 2023, ka MLA ka East Shillong ka Kong Ampareen Lyngdoh ka la takran ïa ka jingkren u Rangbah Shnong ka Laitumkhrah Kyllon, Bah Andrew J Jyrwa, ban pynkynriah noh ïa ki khar metor na Lumsohra, Laitumkhrah, sha ka jaka ba ka sorkar ka thmu ban rah ïa ki ba sah na Themïew Mawlong. Dorbar, namar ngam pat ju ïoh ïa kano kano ka jingthoh na ka dorbar shnong Kyllon kaba thymmai kaba dang shu dep ïoh election. Ki dang shu dep ka election dang katto bnai te nga ngam pat ïoh shithi na ki. Nga ha ine i por te nga shu ong kumne, namar ngim kwah ban pynkhiew win. Haba phi pynkhiew win, phi dei ban pynkhiew win halor ka nongrim kaba skhem. Te haba phi shu khot ïa ka media, phi ai in statement ha khmat ka media, phim pynpoi pat ïa kita ki kot ki sla sha ka jaka kaban pynshong nongrim ïa kata ka jingkren ka jong phi. Te kan eh ïa nga ban shu react mo, ngim dei ban shu react lem mo. Ngim dei ban ong ruh ba ka shnong kam tip ei ei. Ngim ong kumta. Ngi dei ban sngewthuh bha ïa kane ka jingkren ka jong nga mynta. Haba phi don kano kano ka jingïohi, haba phi don kano kano ka jingïohsngew, pynsakhi ïa kata ka jingïohi ka jingïohsngew jong phi da ka kot ka sla kaba don nongrim. Hangthie hapoh Laitumkhrah lei lei kam don kano kano ka controversy lane ka jingpynsngewthuh bakla halor ka jingdei ki nongshong shnong jong kano kano ka kynhun ne trai. Hangthie ka dei beit ka dei ki trai jong katei ka colony, dei beit ka municipal board. Te ki trai ha kaba nyngkong eh ki dei ban ïoh ïa ka jingpyntip. Ka dorbar ruh haba ka pyntip ka dei ban ym shu kren tang lyngba ki lad pathai khubor, ka dei ban da phah da ki shithi. Kane ka dorbar lei lei ka dei kaba dang shu dep jied dang katno bnai mynta. Ngam tip ïa kaei kaba ki kwah ban ïakren. Lada phi kwah ban ïakren, ngi dei ban ïashong across the table. Lada phi kwah ban shu pynkhiew win te phi shu khot tang ïa ki lad pathai khubor, phi shu kren te la kut. Nga da kyntu eh ïa ki nongshong shnong ba ngim dei ban ïa khluit kulmar. Namar ngi ïohi ba ngi donkam ïa ka shong suk shong shngaiñ. Phi la ïohi ïa ki jingjia ha kawei pat ka colony ïa ki juh ki jaitbynriew. Mo, kam dei kaba suk, kam dei kaba lah ban shu ïa ong to ïaleh noh kumta, to ngin ïaleh noh kumta. Ngam kwah ban kren khlem da sngewthuh ïa kaei kaba ki mut. Bad nga hi ïa kum kata ka lad pathai khubor lei lei ngam dei ba ngan sngap ruh, namar nga nga kwah ban ïohi da ka jingthoh. Ïoh lehse kim donkam ïa ka MLA ngam tip. Namar ki la ïaid lait lehse ïa ka MLA, namar ka MLA kam pat ïoh jingtip ei ei ruh halor kane ka jingsngew ka jong ki. Lehse lada ki khot noh ïa nga sha kawei ka jingïalang jong ki ban ïashai, ban ngin ïasngewthuh ïa kaei ba ïakren, te ngi lah ban ïakren. Haba kumba ka long mynta te imat ki shu leit beit sha ka lad pathai khubor, ki shu ïakren beit ïa kata ka kam. Ïa nga ka MLA te imat ki khlem pat ïakhot. Ïoh kin sa khot hadien ha kano kano ka meeting ngam tip. Te ngam kwah ban kren khluit na ka liang ka jong nga ruh. Nga te nga shu kyrpad ïa ki nongshong shnong ym nai ïa pynkhluit. Ngim dei ban shu ïa mutdur ba kat kaba ong mano re mano ka dei ka jingshisha. Ki trai hangthie dei ka municipal board. Te lada ki kwah ban kren shuwa ïa ka trai, te ka municipal board ka dei ban ai ka jubab. Tangba kan ai jubab kumno, kam lah ban leit sha ka media. Te lehse kan bha lada phi thoh da ka shithi sha ki, point by point. Mo, ba ki ruh kin ïoh ai ka point by point response. Hynrei ban ong ba shu tuid jaboh shata shawah te nga ngam tip. Ki ïing briew ruh ki pyntuid jaboh ite shawah. Ki leit peit ka wah Thangsniang jong ngi. Ka ïing jong no ba khlem pyntuid jaboh shapoh tu ka wah. Kin kynnoh tang ïa no. Ïa ba phi kren kren kyllum lang ïa baroh kein. Wat ong ba tang kawei ka kynhun ka leh kata. Namar lehse ïa baroh ma ngi ngim lah lait ïa kata. Te ngi hap ban ïa peit bha namar ngim kwah ban pynkhiew win khlem nongrim. Kren bad ka MLA la jong shuwa, khot ïa ki municipal board kiba dei ki trai. Hangthie lei ym don trai shuh da kiwei. Sa ïa kren kein ïa kane ka kam. Te ngi burom ïa ka dorbar, nga lei nga burom. Nga burom te palat ïa ka dorbar. Bad lada i chairman jong ka dorbar i khot ïa nga ban ïa kren ïa kane ka kam ngan leh. Hynrei kum uwei u rangbah shnong phin shu ïa kren kumta u chairman, ngam tip u sngew kumno u chairman. Te kam lei lei ngin sa ïa peit, thoh da ka shithi kaba biang. Nai pynkhiew win kulmar ki briew. Namar ïoh wan ki nongpahara, ïoh ki check pat ïa ka wah Thangsniang naduh Beat House shaduh sha Batuid kaba khatduh ïoh baroh phi shah fine lut. Hi, shaei phi ïalam ïa kane ka jingïakren? Ngam dei trai nga. Kumno phin rah ïano ïano shano shano haba ki dei, kato dei jaka jong ka municipal te. Ai ba u trai un rah kein. Dei trai ma nga seh tu jaka. Ba ngan da dei trai ïing ma nga te nga la kren kein. Ngam dei te ka trai ïing. Hynrei kumba ngi ïohi, ngi la ju contain na ka por sha ka por. Ngi la leh ïa ka survey na ka por sha ka por. Ngi la ai jingpyntip ïa ki na ka por sha ka por. Ka um ka lait haba ngi ai sha kato ka colony, ngi ai katkum ka kyndon ba ai lang ïa baroh. Kato ka colony ka dei jong ka municipal board. Lada ka municipal board ka pyntuid ïa ka jaboh sha ka wah Tangsniang, ka municipal board hi ka dei ban peit ba ïa kata ym jia. Haba phi check ïa kiwei, peit ïa ka colony la jong ruh ba kan ym pyntuid kumta. Bad peit lang ïa kiwei de kiba ïa pyntuid naduh ba sdang ka wah shaduh ban da kut ka wah. Namar dang ha kine ki sngi ngi ïohi na kawei na ki dong marjan jong kato ka colony, ki shna ïing ki briew, u khyndew ba ki shna ïing ki pyntuid beit sha ka wah. Ym don rangbah dong hangto ban kren ban khana ïa kata. Te kaba ma kane, tang nga hi kum ka MLA kaba kitkhlieh ïa ka imlang ka sahlang, ngam kwah phi ban shu kren lymmer kumto. Namar ba ngam tip te phi ki mut kumno. Nga te lada nga kren nga kwah ban kren halor ka nongrim kyndon pa kyndon. Ka nongrim kaba dei ban biang, kaba dei ban beit. Ki pyntuid aïu sha wah, ngi hap ïa kylli kein. Tip kaei ki pyntuid. Balei ka municipal, ka kali municipal kam ju leh shim jaboh sha na kato ka colony ba ki hap bret sha ka wah. Bret lang kiwei de ne, bret tang kita ne. Te haba phi kren ïa kiei kiei, ki don ki trai ïing, kren shuwa bad ki trai ïing. Ngam ïa shah ïano ïano ruh hangne, ngan shong pdeng, namar nga nga kwah ban tip ki ïa kren shaphang kaei. Ngam pat don jingtip, ngam pat don shithi ïa nga khlem khot meeting, ngam tip ïoh ki ïaid lait na ka MLA, te kam tip ïoh kim donkam MLA, ngim tip. Kam election te ka la kut, ka politics te la dei ban kut noh. Ngi ïa tip bha kumno ka ïaid ka politics mynta kane ka election ba la dep. Ngi tip bha mano ba bud ïano, mano ba kyrshan ïano. Te nai ïa kren shuh ïa kita ki kam. Nga la dei ka MLA ba la shah jied da ki nongshong shnong. Te haba phi don kano kano ka jingïohi, to ïa kren lem ïa nga de. Shuwa ba phin shu leit sha ka lad pathai khubor, la kumba phi dei kawei ka authority kaba lah ban bypass lut ïa kiei kiei baroh. Namar kane ka long very sensitive mo. Wat pynshongshit ïa ki briew khlem nongrim. Namar lada jia kano kano ka jingjia phi hap bah khlieh ma phi uba pynkhie win. Bun ki jingjia kiba la dep jia hangto. Hynrei bad ki dorbar kiba la leit, ngi la lah ba ngin tem, ngi la lah ban wallam ka jingpynsngewthuh lang. Ki la ïohi kito ki jingjia ha kine ki snem kiba la dep. Ngim kwah ïa kata ba kan jia biang. Nga ngam ïa shah ïa kano. Lada don kano kano ba dei ban ïa khana, sngewbha ïa wan kum ki briew kiba tip ïa ka lynti ban ïaid, ïaid da ka lynti kaban ïada lang. Namar ka dorbar ruh ka don hok ban ïada ïa ka suk, ka shongsuk shongshngaiñ ha ka dong ha ka shnong. Ki survey la leh na ka por sha ka por. Kylli ïa kata ka shnong hato ki don ne em ïa kata ka survey kaba la ju leh na ka por sha ka por ban peit ba kan ym don ka jingshong kulmar ha kato ka colony. Kaba nyngkong eh haba phi ïohi ba don ba leh kulmar ha kano kano ka jaka shong jaka sah, mano mano ba ïohi ïa kata, khie leit shuwa sha kita ki nongshong shnong, kita ki trai ki. Leit sha ki trai, pan kot pan sla na ki trai, kylli ïa ki kaei kaba jia. Te haba phi ïohi ka don ka jingbakla, leit sha ka jaka kaban address ïa kata kein. Phi leit dei sha ka media, ka media te ka dei tang ban shu pathai khubor, pynphariang pynsaphriang. Ngim kwah jingkulmar ha Laitumkhrah, please. Ngi kwah ban peit ba ka Laitumkhrah ka dei ka shnong kaba shongsuk shongshngaiñ. Hynrei lada don ba leh be-aiñ ïa kano kano, ngin ïatylli lang ban peit ba ngin ym shah. Phi dei mano mano ruh, ngim dei ban shah. Ban kren shiliang ban ïa kam ha. Shiliang mamla ban kren dei te ka la bakla lypa ka jingïakren.